Hello baroh. Hane ka por mynta ngi sngewkmen ban ïoh ban bteng ban hikai ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei. Te nga kwah ïa phi mynta ba phin list ïa ki tiar lane kiei ki tiar ba ju don ha kine ki first aid box. Lane mo ki tiar kiba ngi ju buh ïa ki tiar haba ngi shitom. To, kum hangne jong nga mo, ki don katto katne ki dawai, dei ne em. Nangta da kymphad, nangta da sanitizer, to cream, ba thew jingshit bad i khanchi. Te lehse ki lah ban don shuh da kiwei pat ki tiar kaba phi lah ban buh mo ha kine ki first aid box. Te kine ki tiar ngi ju pyndonkam haba ngi shitom, dei ne em ne? To, nalor jong kane nga kwah ïa phi ban kylli kawei ka jingkylli. Kano ka sngi ka dei ka sngi kaba kmen tam ha ka jingim ka jong phi? To, don na pdeng jong phi phin ong, ka sngi kaba nga ïoh result haba nga pass ka dei ka sngi ba kmen tam. Te don na pdeng jong phi pat phin ong, mo ka sngi kaba, mo ka birthday ka jong phi, ka sngi ba ki khawai ne ki mo celebrate birthday ka jong phi dei ka sngi ba kmen tam. Te shibun bha ki daw kiba ju pynlong ïa ngi ne ba ju ai ngi ka sngi kaba kmen. To, ha kane ka sngi ka mynta pat ngan ïathuh ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei shaphang uwei u briew uba ïoh mad ïa ka jingkmen, uba ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Te ngin ïa peit kaei kata ka jingkyrkhu kaba U Blei u la theh ha uta u briew. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba ha ka por ka jong U Jisu, une u Jisu, ha ka por jong une u Jisu, ha ka por ba u don hapoh Kapernaum. Te kynmaw ha ka por jong u la bna bha shaphang jong U Jisu. Te ha ka por ba u don hapoh Kapernaum ha ka ïing ka jong u, shibun bha ki briew ki la wan ban ïalum ha kata ka ïing ka jong u. Haduh la ong ba haduh ha jingkhang la dap da ki briew. Te la don uwei u briew uba pang ïap shiliang. To, une u briew pang ïap shiliang, une pat u la shu thiah pang. Haba ong pang ïap shiliang ka mut kim lah ban khie. Mo, kim lah ban ïaid ban ïeng, kim lah ban ïalehkai, kim lah ban trei ban ktah, hynrei la shu thiah beit. Te katno ka long kaba eh, dei ne em ne, ban shu thiah beit. Don shibun kiwei pat ki jingpang ruh, mo, nalor kaba pang ïap shiliang, kiba pynlong ki briew kin ym lah ban ïaid ban ïeng. Ki briew kiba mad ïa ka jingpang ki sngewthuh ïa ka jinglynga, namar balei? Kim lah ban ïaid ban ïeng. Te une u briew ruh u don ïa ka jingpang ïap shiliang. Te u la shu thiah. Namar balei? Kine ki pang ïa jingpang lehse ki la thiah da ki bnai, da ki snem. Te haba ngi pang, ngi thiah tang shi sngi ar sngi ruh ngi la sngewpang met, dei ne em ne? Te katno tam kine, mo, kiba la thiah da ki taïew, da ki bnai, da ki snem ruh kumjuh. Te haba une u briew uba la thiah pang, mo, u la tip ba don U Jisu, u la kwah ban leit. Te um lah ban leit hi, namar um lah ban ïaid. Te la leh kumno? La ong ba la don saw ngut ki briew ki la ïarap, mo, ban rah ïa kane ka jingthiah. Shano? Sha U Jisu. Te ki la leit hata ïing, kim ïoh ban rung, namar balei? Kumba ong mynne, haduh jingkhang ruh la dap da ki briew. Ki la peit ïa jingkhang ïit, jingkhang ïit ruh um lah, dei ne em? Te ki la leh kumno? Ki la rah ïa kane jingthiah, ki la kiew shapoh tnum ïing, mo, nangta de ki la shna ïa kane ka jingthiah ba pynthiah ma u ïa une uba pang. Nangta, mo, ïa kata ka tnum ïing ki la leh kumno? Ki la liet ïa kata ka jingsop. Nangta de ki la pynhiar, ki la shna ruh tyllai ïa kata ka jingthiah. Mo, ki la shna ruh tyllai ïa kata ka jingthiah. Nangta de na jong na tnum, mo, ki la ïa pynhap suki suki haduh ban da hap ha kata ka jaka ba don U Jisu. Te la ong ba haba U Jisu u la ïohi ïa une u briew ba don hapoh jingthiah pang ba ki la shu pynhap, u la i ïa ka jingngeit jong ki. U la ong kumno ïa une u briew? U la ong, ko khun, la map ïa ki pop jong me baroh. Te phi tip, haba kiwei pat kiba don hangta ki la ïohsngew ïa kaei ba U Jisu u ong, ki la pyrkhat ha lade. Ba kita ki dei ki nongthoh, ki la pyrkhat ha lade, ki la ong, kumno une u kren beiñ Blei? Hato ym dei tang U Blei ba lah ban map ïa ki pop? Hynrei U Jisu pat u tip. Ma, u tip ïa kaei kaba ki pyrkhat ha ka dohnud jong ki. Nangta u la ong ha ki, balei phi puson ïa kita baroh ha ka dohnud jong phi? Hato ka kham jem kaba ong, ma, to rah ïa ka jingthiah bad to ïaid ïa une u briew, ne ban ong ïa ki pop jong me la map? Te U Jisu u la phai sha une u briew, u ong, to ïeng bad to ïaid, to rah ïa kato ka jingthiah. Kumta hi une u briew, ma, u la ïeng na kata ka jingthiah, nangta de u la kit ïa kata ka jingthiah bad u la ïaid. Ki briew baroh haba ki la ïohi ïa kata, ki la kyndit. Namar balei? Ym ju ïohi kat kata ka jingjia. Namar ki la ïohi markhmat, da khmat ka jong ki kim pat ju ïohi kat kane ka jingjia kaba khraw, ba U Jisu u map ïa ki pop jong une u briew, ba kumjuh ruh une u briew u la ïoh khiah, u la rah ïa ka jingthiah, u la ïaid. Te phi ïohi, ha kine ki sngi ki mynta ruh, shibun bha ki briew ki mad ïa ki jingpang bapher bapher. Ka lah ban long, mo, ka jingpang kumba ïap shiliang ne kano kano. Ki don mynta kiba don hapoh hospital, kiba don ha ïing, kiba don ha ka jingpang kaba eh. Hynrei nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba ngi don ïa U Jisu, mo, uba long u nongpynkhiah, uba lah ban pynkhiah ïa ka doh, ïa ki jingpang baroh. Nangta ruh don bun ki briew kiba donkam ym dei tang ka jingkhiah ïa ka doh, hynrei kiba donkam ïa ka jingkhiah ka mynsiem, kiba kim pat ïoh ïa kata ka jingpynim. Te kynmaw, U Jisu u la wan, mo, u la wan ban shah ha kane ka diengphna na ka bynta ka jong nga bad na ka bynta jong ngi lang baroh, ban ïoh map ïa kiei ki pop jong ngi, ban ïoh ban pynim ïa ngi. Te kumba une u briew u ngeit, mo, u la ïoh kim, U Jisu u la map ïa ki pop jong u. Te kynmaw, lada ngi ruh ngi ngeit, U Jisu u kloi ban map na ka bynta jong ngi. Lyngba ka jinghikai mynta ka sngi, nga kwah ïa phi pynkynmaw ar tylli kiei kiei. Kawei ka long, U Jisu u long u nongpynkhiah, u nongpynkhiah ïa ki jingpang baroh. Nangta de kaba ar, U Jisu u long nongpynim, uba lah ban map ïa ki pop ki jong ngi. Te lada ngi sniew katno katno ruh, ngi bakla katno katno ruh, hynrei kynmaw, haba ngi phai sha u, u kloi ban map, u kloi pynkhuid ïa ki pop jong ngi. Ym don mano mano ruh ba lah pynkhuid ïa ki pop jong ngi, dei tang U Jisu. Lehnohei, lada ngi don ka met kaba shait kaba khlaiñ, lada ngi ïoh ka jingkyrkhu ka doh baroh, hynrei lada ngim don pat ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, lada ngim ïoh map ïa kiei, ïa ki pop kumba U Jisu u la map ïa ki pop jong une u briew. Te phi kwah kumno ban shna ïa ine? Te ale kein ngan hikai ïa phi ban shna. Phin shim ine iwei i paper bad nangta sa draw ïa i briew hangne, ino ino i briew ruh. Da phi la dep draw, sa ai rong itynnad. Nangta khap ïa ine. Da phi la dep ban khap, phin shim sa iwei i paper bad kine ar tylli ki ice cream stick. Phi i kane ka size kumne, ym dei ban heh than. Te shuwa ba phin tah ïa ine i paper ba lieh ha ine i ice cream stick, phin ai rong shuwa ïa ine. Ba dei jingthiah, phi lah ban ai rong kumno kumno ruh. Da phi la dep ban ai rong, sa tah ïa ine ha ine i ice cream stick. Nangta phin shim ar tylli ki tyllai kum kine ha kajuh ka size, ne kajuh ka jingjrong. Te ïa une u tyllai phin teh nangne bad nangne. Ïa une uwei pat phin teh nangne bad nangne nawei. Te da phi la dep teh, phin shim ïa ite i briew ba phi la khap mynne, phin buh hapdeng. Nangta phin shim da ino ino, kynja pin, lane kum hangne ma nga nga shim da i ksiar, mo, ne da ino ino. Te phin pyndait ïa ine na pdeng, nangta phin sa leh da i khir nadien. Te leh da kine khnang ba lah ban pynsuk ban pynkhih. Te phi i mynta ka ine nyngkong i thiah ka jingthiah, dei ne em, i dang pang. Hynrei haba U Jisu pat u la pynkhiah, i la rah ïa ka jingthiah bad i la ïaid. Ka long ka sngi kaba kmen na ka bynta une u briew, namar u la ïoh ïa ka jingkhiah ka doh, u la ïoh ïa ka jingkhiah ka mynsiem. Kumba nga kylli mynne ïa phi, mo, phi lah ban don shibun ki daw kiban ai ka jingkmen, ne pynlong ka sngi kaba kmen ïa phi. Hynrei kynmaw, ka sngi kaba kmen eh na ka bynta jong phi ka dei ka sngi kaba phi ïoh ïa ka jingpynim, phi ïoh ïa ka jingmap. Nano? Na U Jisu. To, mynta pat ngi la poi sha kaba wai jong ka jingshakri jong ngi. Te hynrei hashwa kata nga kwah ïa phi phin pule ïa kane ka dkhot ka Baibl kaban pynkynmaw ïa kane ka jinghikai. Nga kwah ïa phi phin pule lyndet. Te bud hadien jong nga kein mynta. Ka Jingwai Salm 103, dkhot kaba 3. Uba map ïa ki jingleh bymman jong pha baroh, uba shna ïa ki jingpang jong pha baroh. Nga kwah ruh phin bud ïa ka jingduwai nadien jong nga. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ïa kane ka sngi. Ainguh ïa ka jingïeit jong me, bad khamtam ïa ka jingpynkhiah kaba me la ai ha ngi. Ngi shaniah tang ha me. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Bye bye.